Kasing sajay nyotrik ubnai balai arya apndeu kajing play na kospel kat kum lukas leno bakat san dekat benikong haduk balai dekat bakat wei haduk lai ar sitin dan bun kinong krong kajana ba kiriu thala kibalawan ban sap yo jisu ki pharisi bar kistat an kilas dang ban yet num une bru updel sobha ya kiriu thala bat uya bamro bat ki kumtau jisu lakren kane ka pharisi wei bari uladan angot ki khonsindang uba khamret ula ong ha u kopa aino hanga menta ya kaspa ka hajar banga deban yo utau bari ula sam ya kaspa jong u habdeng ki arut ki khon halin khendet sngi uba khamret ula lum lalang baro barolai seri bajrai hangta ula persrua ya laka spa dawa impathar ula penlut kat badan te lakhi kanem sneu ka bajur hangtagari bat ulas dang ban kadu kum tau lalai bala ha wei utrai snong katagari bat une ula pha apsnia ya u un jin dalak loi ban peng kadang ilade daki kop babam kisniang namar omdan ba IAA ya u khadu khadwai ula kendit bendriu bat ula au baro kinong bala ipa jonga kipahu pahai ka bam kasa bat ngapat hangne sabangan yap than ngan yengjat bat ngan lik se ipa jonga bat ngan ong kopa ngal lepop persya yo play bat yapi ngam long shu bobit bapin khot khun yanga tole yanga kum ya wei na kinong bala jong phi kum tau le yengjat bat ulami ban le phai chlo kopa kat ba udang chngai ukpa jong u le yo I u kadodot jong u la dap dak jing sus nei bat ula mare ula piam ya ukhun bat ula do ya u kopa ukhun ulong ngal pop persya yo play bat yapi ngam dawa shu bapin khot khun yanga henry ukpa ula khot ila kisikri kloi ulong wanra ya ke jain kup bakodor tam bat tupen kup yo pendeng kasati ha simpre akti yang u bat pen phong juti ya u nang ta khi punya ukhun mesti bakan sai tam bat to ngin yel kmen bat ya khawai naba une ukhun janga ulayap menta ula impat ula ja menta la sembyang kumta kajing khawai kelas dang wan men ula dang dan halengkha hada pot daulawan phai habaula jan poi haying uyol ula asngo ya kaput katem berkasyat kakmen ula khot ya wei nak sakri bat ula kali ya u la ja yu upara jong phi ulawan phai la phai tin utau sakri bat ipa jong phi ila pha paniap ya khun mesti bakan sai tam namar ba ula yo byang ya u ha jing ko jing khia men ula khidam ir bat ta rung kum tau pa jong ula mi balas dang ban kroyo pai ula jawab ilau pa lagatas nemul trei kum umrau naga banta jong phi bat ngam sem tam sneng ye hukum jong phi phila ai ayenga wat kawai ka plang ru em ban ya khawai bat laki lok changa hande tang suwan phai une ukhun jong phi ula bamdu ya gaspa jong phi bat kinuti phi pniap do khun masi bagan saitam naga banta jong o ko khun ukpaul phaitin barabor pidan hangne bat nga bat kat kabangadan kalong ke jong phi henry kaladei bangin yele kmen bat ye khawai nomor une para jong phi ulayap bat ulami pat ulaja bat laisem yang ka gospel jong try ke jiro eme ko kris ki ketin jong gospel kin sa ye ki pop jong ibara kin sa ye ki jinge jinja jong ibara kin sa jing pon stom jong ibara